Tali bat kajing sngau sarong. Ha kajing rakhe ya ka World Water Day ka Nature Care Initiative kala penong kajing yalang jong keri barok kawai halor ka Water for Climate Resilience Northeast India University of Science and Technology Meghalaya. Kani kajing yalang temu ban ya keren halor kajing penek pensa ya ka bat kajing la ban ya lek persya ya kajing long swimleng ha ka dalam mingi jong keri India. Kinong keren bapau nam kikin thup ya kiriu shampang ha galiang ka bat kiriu shampang ha ka puli puthi klea sam ya kijing tip abnya jongki halor kijing penya ya ka mariang kidon langut ki na ka jalan khalia ki beli opden ya kusnam National Water Award 2024 na ka benta kijing no senyang jongki ban penya pensa ya ka ha kini kijing lang lapung san ya kijing don kam ban penya pensa ya ka ki wa bat ban penya pensa ya kijing long jingman jong ka mariang ha ka than